Ngasya yuak sengau ya kawai ke kentien na kaliang kinong syong syong ki badai kinong rap. Bat kata kalong ki juong bangilong tang kinong rap. Ki babit ki bom nang bom start. Ngan ong pi balai pi pen hiar do ya dia da kata ke kentien. Kata ke kentien kalong kabi ha ka jing em kum unong rap. Namar ngatip lese pimpat pensyong dor bahaya lede ngalong way ngaya lede wala ngam rep ru ngam trei ya kalingka man kasngi henry ngap pensyong dor bah habang ngalong upun nongra kata ban bunsin piju keren lese pia kendu bat ki buriu na kaliang ka office ki ba per ngi syo sngow ya kentin ka boong ngiling ide tang kinong rep ki babit kata ngisat jua sengau bunsin henry ngan ong yupi pimdai ban pen sengau po namar kin mau kinong rep kimdai tang baki rep ia ka kendau haba pirep ru ia ka jing em jong ki babon ba ki briwa ka pertai kin mau bhai kata ka jinglong krau jong pi bat kawai pan kalong Pidai lu kinong no senyang ki bakrau tam ha ke emlang salang kari bat kajak benriu namar klem pi kinong rep ka perthai kan bam dai pidai ban sngau sarong ban ngimdai bandang yo sngau bangilong tang kinong rep ki babi bat nakata ka jinglong nong rep jong pi ba pi sngau rem lanes ngau bit yela de pet ya uso ba klapen mi kajing rep jong pi kamdai tang bapen mi ya upan babon juar kejap ki babon henry pilapen mi ru sibon ki khon ki kiti ki balong nong ikan ki batrai ha ki wei pat ki office ki balong ki officer ki kershan ye ki dagarap balai pindang sengorem kat kata henry kadai gumbang aloong pi kelet banwat yala dia ngadlong wei nang ta kawai pat kebentang ngakwa ban pen ken mau bha kakti jong kinong rep kalong ka bajabo daki kendau henry ka donwot kadai ka bakhoj kum kaksia namar ha ka kam rem kam don ka bam sap ka don tang ka bam phansa dai kan mau ye kata am judon ka bam sap bampong ha ka kam nong rep namar watla ujur uba pitung ru usniu kamdai bakadon ke bamsal henry kadon tang kamang karyang lene kita ki kenyang mang karyang kabang yatet bat kenyang mang karyang ki kelalong kinong bamsap ye kijingtho umdai ma phi ba bamsap yau mang karyang ken mau bhaya kata kawe kabangang kwa ban pen ken mau bat hakakam rem kinlap ia ka jinglong khoi kabam dan keno kata kabam sap bat dai hakarep kan bangin lap ya ka kam ha ka purthai ka bakhoi tam nangta nomor kapor kanam sya bangan aishbun kimat dengan aitang kindian bat ken mauru ba pidai ban long ki bas khem jingmot bha namar kandon bon kapor ka ba pia kendu ia gane gawai kajing hiar dor ki dhor ki jhap kata phimla ban laj mdai mangi ki nong rep ki ba penya ye ka dor kamu andai ka don ru ki benta hakum kata ngaken mau yo we urang ba ubayathu khana yanga udon yo biskot kumba shipik up bat ki judon ki to ki nong thiet ki bajuan ban thiet na ki snong kilapan ye ka dor jong utau biskot kat sau tingka sikilo henry uneu rang ba namar ba ula abun udon arton ula sengau benut ula perkat ladangan let dihi syayau ngan yo khambun henry ai kata kador kat sau tingka umta ula let dihi syayau kabas ngau si udi tang nyau tingka sikilo bat utau rang ba sitayau umpangat nagajing buai namar sitayau tapi usudi kiat baik basngausi ya kata kador nyau tingkah dan dengan pengen mau ya pi kan don bon kapor kum kita
Henry kawehi kalong ba ngidon kam ia ka jingi teli kata kadai ka badon kam tam namar ha kano kakam ngim don kam ia kata ka jingbun pai lada kam don ka jingi teli Henry tolong ka be teli ban khaddu khadwai dairu kinong rep ki bureu ki bala ban bam lait luai kat ka bakimon namar ya ki bureu ki betrai kam sarkar ki bureu ki betrai ki office paper tangkat no u doktor ulaong mlong syu ban bam do tangkat no mlong bandi sini Henry ya unong rep mjudon kum kata bat dairu unong rep ubreu ubam judap gastrik dia kan mau bahaya kata ke gastrik kan syong hai ngia pu ya kalingkha katu te kumta ken mau bha ka kam rep kadai ka kam ka bakhoi tam ha ka perthai ka pen khoi ru wat ya ka kwat ka khia ha ga jing em jong phi ublai unang ya ker khu ya phi kinong syong snong ka ba phi trai sitam ha ka rep ka riang ban nagaliang jungi ka snong ngikit bokit ruang ya phi ba pinang man roi hoa kidan sipun kipor kibak ka mai mariang kalen shop hari nagaliang ka snong kumba phiju ye ka jua ya ka kti ka mon ka kti ka diang ban ya trai lang ban ya don benta ha ka e ka shon blai nu ter khu ya phi kinong snong khu blai sipun